Nung kong ngi ang nguyop lay basisin pat ulay ngi kini kalat. Hagabing yo ban syakriyo rengkat bat pi ki para bangit ki bi ki chongi. Hagi yang ki sem ki chong pi lengba jong kanika YouTube channel jong kabalang. Bat ngi rekod kerpat pi kanika por hagaba pinis no ketilang bat ngi. Hagabing yo man syakri ban yoro ban mani yo blay lengba ki sucing ruai. Nika ketin ko jong blay ka khot yang lengba jong kanika por ko ong. Nika jing ruai sam ka basan pawai dekat ka banengkong. Kong kom ni ali tungin ya ruai yo truai tungin ya kanus ngeu tenat yo maus tiang kajing penim jongi ini ai syakri yo blai lema jong ni kapo deng min ruai no mata kajing ba bat kajing isne bat kajing pela kajong blai kajing ruai ka baong ki ong ulong ba pela ngatip ulong ba pela ta kani kapo nga khot lang ngi bengin syakri lang yo blai leng ba kani kajing ruai ki ong ulong ba pela Ulong ba pela ngati ulong ba pela ajing ba baru ajing in ngati ulong ba pela ngati ulong ba ajing bam baru ajing in ngati ulong ba pela nang yai peteng ya kapan syakri yo blai lembah jong ngapor hagme nang yai syakri yo lembah ke jing ruai jong kecing ya ro ini solang da kecing ruai pasan sepan ribu kendai lai pulai na keberim yu blai long kapuram ki kambulale yu blai long kapuram ki kambulale lukun ula papa yang iu ide tuai la kecing Seperti bau keren Toya roya utrai Piki penril syakren Tuan daun jisu Tukun syauk ba Ai burong ya ubu Lale kampela Dasnam Leila penlong Jing sils pa janai Jing in pagi banget Ukular panai Nong pom ubah crowd tam Bawan nangis ke
Giêsu ukucha ukba ai burom ya ubu la le gambula gigam gibakrau la le ha birthday da uru hadonut jinkmen kaya shlei henrei kan salong jing belakang balan ondaya u Giêsu in yo imakman to your roya utwai snapur tei ba upren to your roya utwai bigi ban real shot man tuan na u Giêsu ukucha ukba ai burom ya ubu la lekam pula inang yai pitengi kaban syekriyo belai setang artuli kijing ruai kaban nengkong gin ruai sipang kesnam kejong Giêsu kesnam kejong Giêsu Kris kini kekerteng jong kini kijing ruai kalong u kesnam u Giêsu bat nga ai ngo ia kasnam kejong Giêsu hadin nang tangi yai piteng hakaban maniyo belai lemba jong ni kasur jing ruai kabaong milong u Giêsu Kris utrai kitrai oh kasnam u Giêsu oh kasnam u Giêsu oh kasnam u Giêsu basat lepar yang oh kasnam u Giêsu oh kasnam u Giêsu oh kasnam u Giêsu oh kasnam u Giêsu basat lepar yang nga ai ngo ia kasnam jong u Giêsu nga ai ngo ia kasnam u Giêsu nga ai ngo ia kasnam u Giêsu nga ai ngo ia kasnam u Giêsu basat lepar yang nga ai ngo ia kasnam u Giêsu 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 basat lepar yang I thank you for the blood of Jesus. I thank you for the blood of Jesus. I thank you for the blood of Jesus. I thank you for the blood of Jesus that was
wash me white as snow. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus that washed me white as snow. Milong Jesu Christ, utrai ki try, us em kis em uplay, halor baro. Milong Jesu Christ, milong Jesu Christ, utrai ki try. Usim kisim uplay halor barom crow yame gipen crow yame ro yame ro yame unmani yame imane yame atrangi pen crow yame Deepen crow yame ro yame ro yame mani yame mane yame atrai milong Jesu Christ utrai ki try Kisim uplay halor baro milong Jesu Christ milong Jesu Christ utrai ki try usim kisim uplay halor baro ipen crow yame try ipen crow yame ro yame ro yame mani yame mane yame atwani ipen crow yame ro yame ro yame mani yame mane yame atrai ngai ngomong ko try na magjadan kat ka chome ngai mi try na mamilong play bos ngai mabandan na jaga bagi kon ki chome ki mane ki ro bat ki penon boram me kerting ka khoj ka chome simti ko try ka jing shikri ka parang sa do pas dang do pandawai yung man IT ki play badan bor ka chome pan irapin ko try wi pi man sim ba kodor ki balapan yo ki balapan yo sngew ki balapan pek nang ba jong ka YouTube channel jong ka balang kin yo ma share ka jong palai lo nya ka do no ka man sim bat aga jing im ka jong ki ha ka bin yo man share kri me ha ka jing im ka jong ki sing ko try ka bungu jong ki ka por ba ka teng jisung duai amen Ni pen pau jing siang ngo ka crowd ai oblai na wanta ka ni gila jing skri lang ba online service ha ka jing idai bat ka ni ka sngi kerpang jong ka yut sandi nga pediang siang bahai pi baro sa ka ni ka jing skri jong yu try ba nong panim jong i u Jesus Christ ka yut sandi jong ka ni ka snem ka long ka ban sa jing kan mau yang i kum gisam la ha ka balang bat ha ka perthai hi baro ka wai namar jong ka ni ka pandemic jong COVID-19 ni klem yo la sho ban shikri blai kumba yo lai loi hagi snem ki bala lai no
Handrai ngi ai ngo iblai ubumju le eno yangi bat ula pli pat da ka ba kum kene kalat jing skri hagban ai men sem bat pen perhem men sem yangi ha ka jing idai bat ka jing skri o hala ka jong ki yang ki sem jongi ngaduai ya ka jing ida jing pelai bat ka jing pengkia jong trai jongi uji sukres nga ai kublai yut Sunday pi baro lang ha keteng uji sukres bat nga priang burom ro ya gidang simenta ha ne ka program na do ka presan worship team nong play tin jong blai bat jing duai ki nong ai ka special number bat ki wei pat ki nong lam jing ruai bat ki wei kam tam e ya Reverend MAW Lengkhoi iban ai hangi ya ka khubor na tin jong blai ngai kublai bat priang burom ya pastor ibai simenta lem bat ngi hagane ka program bat nga duai ba khubor jong i kan long ke jingker ko yangi baro lang i Reverend MAW Lengkhoi i dei i dekot jong ka balang Presbyterian Jiao Shillong bat kumi pastor jong ka balang i ai ke jing skri kum lecturer ha ke John Robert Theological College Mauklot Shillong Haswa bengin ya chikmat nga pengkan mau ba ke jing seng samla KJP Assembly kabo ye ke team Youth Sunday How New Snem ha ke perthei Handrai om jong ke perthei bala penchong nong rim naw yones kalonong bakat nyeu khot khat sau bat khado e ngai kublai ye pi ki para bangai baro ki bapai ba di simenta lambat ngi langba ke ne ke jing skri ke tin jong blai ha ke jing ruai sam ke balai phalai khot bakat pra ko ong hakmi ke khmat utrai ka don hagita ki besep tengi o hagita ken ki ba kermen hagjing isnai jong u how yonis kolonong basau de khot ka ba at pholai ka ong hak Handrai ka por kalajia bat kalong menta ken haba kinong mane blai ki basisha kin mane yaw kwa hag mensem bat hagaba shisha na ba kwa ro uwat ya ki ba kum kita ki ba mane yu nin peteng ye ne jing skri jong ye blai da ka bangin ruai ka jing ruai ka ba riuspa ar pausan haden ne jing ruai nga sa bahaban khot ya i master EA Andronicus Chulai ban yelam ni ha ka bu play tin jong blai bat ban duai Samla Kristan ki don kam yu Jisu hab deng ki yong ba ker ho kom ki puk ni ken yo pen them mai bor ka gam ban trei klem ken ka dor to yeng men ta pi ki samla cheng i o blai tu leng ban le ra to kup ka hok u trai chong i na mar chong u klem khai ngin trei ki ying chong i ki don kam yu Jisu cheng bha ken yo ba cheng sok ru ki cheng ker ku ba dap ker hai ken sham cheng shakri blai ro ken nang rem to yeng men ta pi ki samla cheng i u blai ku leng ban le ra
chua dua ya pura kat tu kat ni kita kat nak ketien ke yang belai ke ye chem ni ke san benta ke benta ko nong nak gospel wionis ke nong kat nyau itu kat kat so itu kat kat nyau kat pra kam jo le itu kat ar phau le ke benta ko ar nak jiti ko nong kong yong wionis ke nong ar itu kat san do kat nyau ke benta ko le jiti apostol paul ci galatia ke nong ko ar itu kat ar phau ke benta ko so ke jiti apostol paul ci nong ephesus ke nong ko san itu kat san do kat nyau ke benta ko san ke jiti apostol paul ci Filipi ke nong ko so itu kat ar phau le ketien yang belai ngam ni na ya kata ketien jong me ngala IT haki kata ka perthai te kala shon yaki na ba kim long na ka jong ka perthai kumbanga ngam long na ka jong ka perthai piwat e ka perthai lamne yaki ta ki ai ki bala ha kata ka perthai la da no e ka perthai kata ka jing e ku pa kam don shu hu na ba baro ka ba kata ka perthai ka jing kwa abrai ka do bar ka jing kwa abrai jong ki khmat ba ka jing sorong thala shapang ka jing em kam long na ku pa hanrei na kata ka perthai ka long ba kata ka perthai ka la ya ja no bar ka jing kwa abrai jong ka hanrei uta ubale ya ga mon ublei uyai sa bom jukut to pen kentang iki de ka jing shisha ka ketien jong me ka long ka jing shisha kumba me la pha ya ngas ka perthai kum ta ngaro ngala pha yaki sha ka perthai ya kata ko buram ro ka ba me la ai hanga ngala ai haki bikin yo ya long shitali kumjo kumbangi ya long shitali manga haki bat ma me hanga bikin ya long ki ba penjanai ka ba shitali bat kata ka perthai te kan yo tep bala pha ma me yanga bat me le e yaki kumjo kumba me le e yanga la sanar phna yanga lembat ukris penban nga em hanrei om manga sho hanrei ukris ken u em hanga bat kata ka ba nga em menta ha ka do nga em de ka jinget ken ka ba ha khon ublei uba e yanga bat uba IT no yelade na ka benta jonga to khmi bhate kumno piyaj om kum ke bom start hanrei kum ke ba start de ka ba siu spa e ka por na ba gini kisngi ki long ke basniu na ba kumta to wat long phi ki ba bit hanrei ke ba shampang ke ai ga mon utrai ke jingai ai u Jesus Christ u ba utrai kan long lembat ke mensim jong pi amen kam tedasnya wikten yang blai tan pandem jing duai u blai pa yang i wa benen u blai wadap ye ke benen jrong we ke khanda su tiben u blai wadap ki thawaro u blai wadap de miya u blai wadap de barai wana ablai tri kisla kejat ku khoj u kentang ki yong me kamu bru wa pop tam u bru wadap de dunai bakla hai ku bon ke benta ki jing im yonga wana le ablai kamu bru wadi mat i ki jing kala kamu bru ablai wadi mat i makna yong me yo khon yong me Jesus Christ wada pha mi ablai wo sanar pnai o wo set wi ye pop yong i wo pun im wi i henia sla prathai engo i me ablai wada cha snya bha mi i sachisen wo yo ai ablai uchna i kini ku duan khmat yong me ho ablai man ko duan ko rap pher ablai ne benta yi wi jo chemi bon sien ablai jo yo wi chema ku yung yong me henrei kani ka sien man ko rap pher engo i me ablai wadiya lu ti mi i kam ki kon kon ro ablai ka balang no wisnem chaw wisnem ho wadiya i sajisen ha ku nusnem wo pen amrom yi ka sngi ko karpang yong ki khenro engo i me ablai ye wi me de am lang wi chrup i ha nusnem redep ngech kemi ablai ba ho nusnem le nang kur nang am lang em chrup mi he jing im yong i wo man ka sngi dua ya ablai engo ime ablai ye yu i chemi kat ni engo ime ablai te start itip ku emi i we yo ya ablai upun sepyang ni ka gospel yang me ablai lomba ko online service ki yang i ablai kan rat nget i chemi kat ni mani to apply blai wa start yang me wa hai wani pori wi yo i ablai wa hai wani thau wi emi yo i ablai ya galat ko wa up pos nyau ye yu me ko mi kulam hapdi yang i ablai kan rat am lang am chru wi ablai ko dang lai luti he jing im yang i hin isla parthai ablai kan rat hi banai ko dep de ri sumar mi i nang am lang am chru wi ablai hado i pori wa em tip i menu kut menu do dam kan ni ka klam ablai kan rat ri sumar su kher i ablai ka bor wo ye ablai ho do jing kremeni ho ablai udo man se ni he te jing im yang i man ka sngi wo chanya i hame wo em i ablai ta gonong rim ko chanya i hame wo du hame dan hi he jing im yang i kur khu ablai i ka mi am lang mi chrup wo wi ni chakri yang me job ablai he jing im yang o jing tin jo jing im yang o ya rabi i ablai wo job man sem yang me wo em job wo em lang u chrup i ablai he wo ye ablai u chanya hame wo du hame ran hi man ablai utre nong penim yang i ablai wo start open kiai i ablai he won ki jing ile ki jing im yang i ablai kan rat duai ya menta ki kan roh po balang yang i
Engo ime ablai am dang mi chrup ki he jing imang ki man gasngi kar khui ki ablai he lai luti yang ki kar khui ki he purai puthi yang ki kar khui ki he ki ai kra ang ki le ne he wan bantai ki am ki irab ki ablai he wan thau ki am ki e man ki ablai ka nuksau bha de banta ka buram ka yang me hame ablai ko perthai ujo ka job ki hame ablai ko perthai ujo ka uchake ki ablai ka mo ka team yang ka jing youth Sunday nus nam ablai ong ka wa jing em perthai henre mau emi kam ka perthai e ablai bos nyau tho i jing em ang e perthai memman ni lai jing em wo pun nyau bahai ka perthai henre jing em wo em kam i to i wo pun nyau bahai ye ka mon ka yong me rap i ablai wo tip yu te nyu bro me he ro ki banta ka jing em yong i wo yu kun moi me ablai he ro ki banta ka jing em ang i wo da ye ablai ye ni ulet ji ablai ni jibon ka jing pen choi yang jing em yong i kam ki khan ro ablai chemi jibon ka jing e ka jing le ka jing pen choi ka jing em yong i ye rap ablai e ablai te start ablai kam pan usalaman ablai ye start iwo tipi ablai ujiet iwan iwa to iwan iwa let iwan iwa biang iwan iwa biang i ablai kerkhui ablai yo yu sendong je jing im yang i semen kerkhui ablai ndo ijabe ni perkhari ikten iwa kelami ikmat iwa pet i ablai ikti iwa le ye kami kejat iwa lai ablai man ki ablai ki be to bagaman ko khoj ko kentang ge me dua ya ablai de menta ki nong yalam yo kaseng kro i ni ablai kerkhui ki ablai ndo chairman secretary vice chairman ki assistant secretary wo bon ki record ablai ki wa kit ye kami ki ablai ki pero ni mentau penyar ki ma gospel e ki ablai start itip o ye ki ya luti ablai ye ki khon ro po ka balang yong i ablai heluti betok wo ga man wo khoj ko tang ge yong me dua ya ablai ye ki vituan ki project ki mission yong sen ro ablai ki ki we le ki ablai ko em yong ki man ki to ablai wo penyar ki ma gospel ker khu ablai won ka project ko we pen krek kami ker khu ablai ki gurang krek ko krek itu e wo man ka ablai ka jing em ki yong ki ko man ka nuksa de menta ki tu ki vi ko em kam ye yi me ko am kulam ki ker khu ablai nei benta yang kabalang yang i ablai em dang em churup ablai ginong ilam yang kabalang yang i ki bor start itip ablai wo ye sere kabalang yang me heluti wo to wo man wo khoi pentang yang me chicken ten ablai dua yer mentau chukri yang me wo daw kulam mi hukor yang me e o ablai start itip e o ablai te jipeng kreng o mani ablai wan ka khat yor ai me pensum ben slai o do men sim yang me knang we wan wo kalam wo man ye to wo man wo khoi wo pentang yang me blai kan rat penkentang EV PV ki wi up snyawi ni ku bar hewani wani thau em hewani pori wi up abla e man ka jing khu ka jing ye jing em ngi man ka jing kala open thame ka abla ye jing em yang EV PV blai kan rat e por dang sa chanya ki he jing palai blai o start yong me e we man yong me abla mani nang kong he jing em yang a mani he jing em yang EV PV ye beto abla pyang ye to abla pan map ye ni bro pan ngo dam he pertut yong Jesus Christ uman tre wong nong pen em yang i amen. Menta ngasnya komen ban khot yai kon samla jong kabalang i Mr. Penchai lang chula bat Nehemia Suchen ban ai apreng jongi jing ruai kerpang kum sibenta ban penkre ya kadono jongi hakaban sengap bat syashkor ya ketin jong blai bat hadin geni jing ruai kerpang ngakhot yai pastor ban chimi ka benta hakaban sam ya kubor apreng jongi Hagane kapor ngashim yagane kabu ban ai kublai youth Sunday pi barok ki para bangai ke bapai yagane ka program lamba ka online service ka jingruai bangin ai hagane kapor kalong haga perthai om jong ka perthai bala pensyong nong rim na gospel jong Yones kalong nong bakat nyau dekot bakat saw Shwa utrai unha bansha shibon ki uda duwai ya ki senran bagen ya long ka wai kumba me ai ka bor hanga manga kumjo haki ai bagen long shitali Haga perthai om jong perthai ni ha ban yai ablay lamba jing e ba jing jinjar hap deng ki sha bathar perthai yaki baro ka shun kumbaya nga ka shun pendap jing i ba jing spoon Opa jonga bahab deng ngada duwai tang hame
hang ne ha ka per thei ko pa ai kin long ka wai sa pret ha ki ka nom dei kin nang san ha ka per thei om ba kin long tang mar wai in mình ta ha ca bơ thầy mà đáp đỡ chính chúng thầy u trai kinh ra toát u la ong pin long na ca bơ thầy tu ri ya ki mình ta ko pa teng ba krau na ha ca bơ thầy chính la ko pa jong nga bahab ne nga da duway tang ha me bahang ne ha ka per thei ko pa ai kin long ka wai sa pret ha ki ka nom dei kin nang san ha ka per thei om ba kin long tang mar wai pa jongi ubahab neng ni da duway hame haka per thei dap jing thala ban ri ban krup naka per thei do da jing ik blay ban ngin gis kem ngin tay ka jing im kan om sap ai ko pa jong nga bahab neng nga da duway tang ha me bahang ne ha ka per thei ko pa ai kin long ka wai sa pret ha ki ka nom dei kin nang san ha ka per thei om ba kin long tang mar wai ko pa jong nga bahab neng nga da duway tang ha me bahang ne ha ka per thei ko pa ai kin long ka wai sa pret ha ki ka nom dei kin nang san ha ka per thei om ba kin long tang mar wai om ba kin long tang mar wai om ba kin long tang mar wai ublay na kabanta ko puram jong u amen tungin ile lang hoblay ha jing duai kumni trai sai sen pat ngi wan khamat kislajat ki bakhu ye ki jongme ko trai ban aingu ime namar ki jing le bha ki jing isnei ki jing kar khu ki be methe sai halor ka jing em ki jongi shisha ko trai ngi dap ka jing men ka bakrao kham tam e haba mela ai hangi kum ki khon samlai ka ni ka sngi ka bangin yo bangin shakri la loi ka kerteng ka jongme wala kum hang ni ka por ka ba ngim yo ban kiu shaka yeng ka ba kentang ka jongme henring yo bangin shakri la loi ka kerteng jongme na ki yeng ki sam ki jongi ko trai ngi kerpan me ko trai ba me men don ring ka ba ngi kum ki khon samla ha ki kam ki jam ki jongi wala ngi kendu igini ki jing e henring ngi ba ka por kan sawan biang ye ka ba me men sepen yo pa hangi ya ka por ka ba la loi ka bangin yo bangin shakri ya ka kerteng ba don bor ya ka jongme ko trai mendoren kat lang bat ngiwe pewe ho mendoren kat ko trai kham tam bar ki jinga sang samla baro ki badan ye kani ka benta ban shakri ban pandan buram ye ka keteng jong me kumha kani ka sngi men ker khu ko trai ngiling ba ki khubor
Kham tam mi I hani ka por yu shakri jong mi bayang hani ka jaka ki jing pen krek long unri ki jing pen janai ki long na mi batang na mi hi men karen ko try paning jong I khnam ba kanu ko khubor ka ba mi nan pen sngo paning jong I kanyaram kan ai boring I met bat men sim baginang la bagin shakri kham ba ya ka keteng jong I ni bo ti ka por badang sa ya ka jing im jong I hame batang hemi men sngo ka bungu jing men ma ru kelai kelet men shem ha ka jing im jong I na baik ini borong ingo ngirmi pan hak Jesus Christ nadum tashi bom jukur amen ningkong kapen pau ka jing sungu jungai ublei ubla hangai ka nikalat badia don ringkat bat pi kom hakani ka sngi ka bakerpang jongki samla ka youth Sunday banyo ban shakri lamiu bat pi kum kabalang hang ni hapo joai kajinga ai kublei kerpang rukalong I pastor jong kabalang temen basan ki pa jong kabalang ki dekhot jong ka komiti balang bat kham tam ki khun samla jong kabalang nadu ki nongket kam ki jong ka ki bakken mau yanga kumu shakri berit ban ai bentalam ban ya sam benta naka ktin ka jongblei kum hakani kasgi ngagai ru boblei un kurkhulang ingi baro ling bakani ka jing shakri ka jongi ublei ubeim hakum gani ka por bat kalong shisha ka jing dwai ka jonga boblei un kurkhu ye pi baro kham tami ki khun samla bat la ka jong ka balang bapinang la ban shakri khambha yoblei bat kham tam wala ngi im hakapor jong ki jing jinjar ki bangimat haga jing im jongi henry ublei unang kerku yang ilang baro kindiat habang i pai shakani ka youth Sunday jong news nem kalong ka youth Sunday ka ba compare na ki youth Sunday ki youth week ki bangyo man la kisnem namar ba hakani ka youth Sunday ka youth week jong man tong snem ngim shim la yo pan kiu shaka yeng ka bakentang ka jong blai man la ki por man la kisnem ki balalit no ngi jus ngautanat ban yo pan kiu shaka yeng ka jong blai pa de practice ki jingruai banirwai bani shashkori ki jingkran bat kham tam ban shakri la lut ya ka kerteng ka jong utrai henry mentau snempat ngi hapan rakhe ya kani ka youth week ka youth Sunday na ki yeng ki sem ki jongi bat ngi ai khublei I ki start jo ka science but technology ki balalap ko mi gini ki tiar ki bangi pendon kam hagini ki por nila ban jer kateng ka TV ka mobile ka internet computers bat kiwi kabangila ban pendon kam wat ha ka jing shakri ka jongi ya ublei kadaw ba ka ba ngi kum ki kristan amdai tang hangni hapo kari ka bi ka jongi henry ha ka prathei hi baro kowe ngim yo ban le kiu shakayeng ka bakentang ka jong trai namar ka jingwan kan san jongani ka jingpang ni ka virus ka belajar kateng kum kata ka COVID-19 kala sapriang omtang hakani ka ri ka jongi henry haka perthei hi baro kowe bat namar ka jinglong serious jong uni u jat khnyang jingpang kibor jong ka sarkar kibor ki badepech ya ka kwat ka khia kimban si ban bu ye ki kendon haka beide ber ka jing yelum brio bat katkum ka jing batai kalong ba ukloi ban sno no way brio show way pat na ka way ka brio show way pat kumta ye ki jing sang la khang khrdep no sipor ni kan mau na du ka lockdown ka sedang haka arp santrik min miet jong benai march bat hadu minta ngem shim la yo ya ki jing sing today na kata daw
bangi mentang ngi hap bani shong haki yeng ki sem ki jong pi ban syakri yo blai halaki jong ki yeng ki sem baru to ai baka jing syakri jong yo blai kanang rehem baru kanang scam wat langi mat ye ki jing jenjar ni wat habang imat ki jing suk ngem dei ban klet yau tau nong thau bla thau yang apa dia pi baru ngem dei ban khnyu kumban shu pen kan mau ha ka history kiba ngia kendu ha ni ka perthai habang imat kumi kan ni ka por ngin chule pet khindiat shwa bangin let chakathim ngio so babun kibriu ki khnyum kum ye kani ka jing ye kendu ka bang ye kendu kum ki kristan kum ki nong song slong pat baro kibriu kidan bun ki jingja ki baja ha kani ka perthai kibla do ye ki jing ye sang hakipor ki bamben shwa ni hang ni ngidu jing sang mentala sao san banai ngi khnyum henry mudur ye ki jing sang kum hakipor jong ka thmaba ka baningkong kabla khi ha ka stem shijar khandai spa khat sao hadu shijar khandai spa khat pra kidon kiri jong ka perthai ki ba myo ban plong yi ki jing sang ka thmaba ka baningkong ka kut sao snem shispa nriu sngi habang iphaj ki history jong perthai ngi kenmau hadin jong thmaba ka baningkong ka bakut house nem sijar khandai spa khat phra ka wan ling shop sa ka wei pat ka khlam ha kani ka perthai ka bala penyap ikibriu hapo arsnem om duna ya ka san klur bat kata latip kerteng ya kata kum ka Spanish flu kabami na Spain bat kala sar hakikat tu kat ni kiri jong ka perthai bun kiri kim shim layo pan penlong jing seng muduru yi jing seng kum ha ka por jong ka thmaba ka baar ka badai ka jing snam the bloodiest war ka bashir khai bha habalai shim menta hadu kumba lai photli ki ri jong ka perthai bat kani ka thmaba ka jalan hadu nrius nem ti ye manga ban mapi ngin ya khnyum kadan sakawai lele ka batip ha ka history jong ka perthai ka thma ka bashimpor hadu news pa praphois nem kata ki ong karikon kuista kabajia ha Spain ka jinge khun hapring muslim ki christians but ki jew ha ka por shwa jonga de ka thmaba ki muslim ki kristan but ki jew ki im hapring jonga jingsuk henry nagadao jonga order ka bami nakasim Isabella bat usim Ferdinand uba persyang ban wanra ya ka Spain hibaro kawai tang kawai kanyam kata ki ong ka Catholic Church bat lapen kelah Kristen jubor ye ki Jew bat ye ki Muslim bat dena takadao kani ka thma kani ka bajrong tam ha ki history jong ka perthai news pa praphois nem ya in ya khnyum temar kata re ka por yang abre phiki khon samla ya ke ka bangla ja mentana margi do jinge sang henre ke ka bangi ngi de banle ngim de ban khnyum ngi deiru hakwi kalyang bangin kemen bagidang don kilat pathai khubor ki balong magilong menta gila pan page nagi ngi samling ba TV ling be ka YouTube channels but kumta terter ki belong ki jing mentoy yangi but yo snguru ya ka tin ka jong play
habang iperkhat yang ni ka team ka jinga seng samla jong ka KGP Assembly Khasi Jaintia Presbyterian Assembly kalabu yang ni ka team ka baong ha ka perthei Henry jong ka perthei ya ka bra pensyong nongrim naga gospel Yohanes kenang bakhanyo ka khatsa kalong ka team ka badai por banyakren khamtam ha ka bakum ka ni ka juk ka bangiem ka jinglong ka jingman ka konteks ka bangikum ki Kristan ngidei ban yai perkhat khamtam kat bangidang yo lat ban perkhat ya ka jinglong jingim kum ki Kristan ti shwa bangin ya keren ya kani ka thim bat shwa bangin ya tai ngidei ban smotho khamba ayu kani ka benta jaga tin ka jong ublei ka kren lani ka khubor ayu ka dan ban ong yangi kum ki samla Kristan bat yang ngilang barong ngidei ban smotho manu bala kren ya gini ki kintin manu bong balai kum kani ka statement kami ki bajliu hadu kata-kata ha ka perthei Henry jong ka perthei ki kintin ki ong kum ni ha ka khat ka bakhat saw hi bar koi gospel Yohanes nang bakhanyo khat ka bakhat saw bar koi ka ong kum ni ya kata ka ktin jong me ngala IT haki kata ka perthei te kala shun yaki naba kimlong na ka jong ka perthei kumbanga ngamlong nakajong ka perthei kabening kong kalong baya kita ki kentin lakren da uji sukris menba udang don hakani ka perthei ngidon ya south ligi gospel ki babu jingtho babu records ya ka ministry ka jong uji sukris ya ki kamba kintubru ya ki jingkren ki ba uji sukres ulakren bat ulale men ba udang don hakani ka perthei ka gospel Yohanes kala yo ban bu jingtho ya kani ka wei ka benta ka bokong san ka ba uji sukres uduai bat uyasat na la ka benta kisenran shwab un sha ya ka jingsha sa narpna baru baun sya ya ka jingyam kanil nong ka bakhan nyo baro ka wei ka dei ka jingduai ka bakerpang ka bau Jesus Christ uduai na ka bentala ki senran ngimtip ha ka ka bala penlong yo Jesus Christ ban duai kerpang na ka bentala ki jong kibriu lesi ulah tip lupa ka ka ban saja namar babun ba ki nong shun ki ba isi bat persya ya ka mission ka jogu ha ka tu ka por ka deiru ka jingduai kum ka jing IT ka jong Jesus Christ ya kita ki banget how blay balok ukpa jong ba un sumariki namar kidei kiba uji sukres u itu kerpang yaki kajing itu kajong uji sukres ki kalong bakila bot yaki jing hikai kiba ula hikai kila kajing kaba baha kaba khoj kila bot renti yaki ta kiktien kiba ulai ula ai hau baru kajing duai kalong ba ulai un sumar yaki kadeiru ka jing pentikna yaki keiru ki bau Jesus Christ priang yaki bat bau blei un priang ru yaki kalong ka jing ya sat ka bashir khei ba gospel Yohanes kanang bakhanyo ka khat ka bakhandai ka ongkum ni sngap an puli ngadwai na ka benta jongki ngam duai na ka benta kata ka perthei Henry nak benta kitu kiba mela ai hanga
naba kilong ki jong mi ki ki jong a ki dei ki jong mi bat ki jong mi ki dei ki jong a kata kalong ka jing pentikra ka jong u Jesus Christ yala ki jong ki brio lesi kata ka jing duai ka dei ru ka jing ya sa ka bau blei ula ban ai ya kita ki senran ka dei ka jing duai ban ai ru ya ka assurance ba kita ki bangai hau Christ baru ki babut ya u Jesus Christ kin om sha ye ben lani kin om sha ki jing jenjar ki ba ki senran jong u ki lak ban ye kendu ha ka jing em ka jong ki kani ka jing kran ka jong u Jesus Christ kalong ban pen ken mau pat yengi ki ba em bat ki badang em ha kani ka perthai bakani ka perthai kam dei ka jaka shongdu ka jongi ngiwan kum ki khlong bat ngi hapan letno ngi ki badang em ha di ka por ki badang ring men sim ngi sakhi ya ka jingwan jong ki hap ki baret ha ki yeng ki sam ngi jongi bat ngi sakhiru ya ka jinglet no jong ki ba ye ki ba thang ngi jongi jong ki parlok ki jongi don ki bawan tang sipor don ru ki bawan tang hakapor jong ka jinglong khana bat ki letno ki don ki bawan tang hadu ka jinglong samla kidang mut kata bakin im bakin don hadu ka jinglong rangba ka jinglong temen ka joki hendrei ki letno ki don ki bayo hadu ka jinglong rangba hendrei ki letno don ru pat ki bau bleu kerku yaki bat kiyo bat im bat pensngan yaki ying ki sem ki jongi haka jinglong temen ki jongki habang iperkhat yakani ka thim kidon sibun kimat kibala ban kersoi nemi na ka jingdwai ka bau Jesus Christ ula dwai kat kum kani ka gospel Yohanes kanang bakhat nyo bat kum juru ka dekhat ka bakhat sao bat sisin puli yaki habangi perkhat bha ka jingkali kalong balai kani ka jingdwai kami haba ublei ukpa jong Jesus Christ udei mau uhi ubathaw ya ka kadon ka contradiction ublei ulathaw ya ka perthai henrei u Jesus Christ wang em ngam long na ka jong ka perthai kani kadai kawai ka jingkali ka bami ki babun le se ki kli kumno ke ba u Jesus Christ ong gini ki kintien ba dei na jong gani ka perthai habau dei ublei bla thau ya ka maria pli ya ka Bible ha ka kitab Genesis nong ka beningkong ter ka khot ka beningkong ter ka khot ka balai ngi sakhi ba ublei ulaslang ban thau ya ka jingshai ningkong du bat u i ya kata ka jingshai bat u ong bakalong ka babha hadin nang ta hakiwi pa kidkhat ulathau yaki yaki sunminang ulathau yaki sgi ki khlor ki bnai ki ringko ki khndo ki duriau nang taru yaki jingthung jingtap ki deng ki se ki jat bat hadu bau na thau ya ubriu bat ula ong bakalong ka babaha bat habang ipej ha ka jing thau ka jong ublei ya ka perthai kami hadu nyau teli ki kentien ki ba ong bakalong ka babaha ti balai u Jesus Christ u ong ngamlong jong kani ka perthai haba ublei u thau ya ka kumta habang ipai sakata ka perthai ka ublei ula thau ngilap bakalong ka babha baro ki jing thau ki jing pelong ha ka beningkong kilong ki basongkun ki songkhya perfect but am done ke ru ka basniu ha ka ni ka perthai henrei ka babha suda henrei ha ka jing pelong ki ublei ula pelong
kata ka jing bah kan ne tang sipor ka jing ile persya ka jong kibriu yau blei kalanang kiu nakapor syakapor ngikin mau ikibri wa pen khen ning kong e ko hukum ka jong blei kidei ki ba ma u hiu la thao nadu adam bat ka im kila pen khen ki hukum ki jong blei kasdang kata ka jing sniu nadu ka ba mening kong ngikin mau ya ke history ka babut kan bat abel bat nang ta ki wan ki jing ethu khana henry kei ka ba ka bible ka yathu kalong ba kata ka jing sniu kala nang kiu na kapor syakapor barkadan kapor hadu bau blei ulahaban penslei yakani ka perthei sisin hakapor jong unawa ka jing bitar ka jong blei kala long palat ya kata ka perthei ka bula thau baguong kalong ka babah bat ka jing thmu hi ban penslei ka perthei kalong bau blei ukwa bakata ka perthei kabula thau sa sisin pat kan kelalong ka babaha bat ngilap ya ka jing bitar ka jong ublei habula thau yu briu ngilap kat kum ka kitab Genesis kanong ka banriu ka khat banriu ka ongum ni bau bleu la babi bau la thau ye kibriu bat ula kela ka bamut bau la thau yu briu bat bau briu ula pensu si e ya u hala ka donut ka jing bitar ka jong ublei kalalong palat wat hadin ka jing penslei ya ka ni ka perthei henry kapop kalanang roy belin ha ka jing roy jong kibriu ka roy ru ka jing sniu na ta ka daw ngilap ha ka testament ka brem ya ka history jong ki prophets kinong yelap kinong ethu khana kibami nakapor syakapor kibami syaka imlang kasalang banyalap ya ki hima ka jong blei ya ka jing kelak bamut ka jing persya ka jong kibriu ki hukum jong blei kana nang kiu nakapor syakapor hadu bu blei ban si ban pha elau jong khunu Jesus Christ ban sya nakabenta ki pop ki jong yi kum ki breu dei na kata kadau baka ka perthei ka bau bleu la thau na ka ba mening kong baka long ka ba kam long shu ka ba lamar ka jing roy jong ka jing stiu dei na kata kadau bau Jesus Christ la tip yela di ba long na ka jong ka perthei henry ka ba sngot na pat kalong bahabo krani kini kikintin omdei bo uklet pat ikin nong but ki ba but ye u haka gospel Yohanes kanong ba pra ka khat ka ba arpu ar arpsau ula ong ula penken mau ki senran habo ye shongkai lang bat ki senran ki ba u e tap men sim hado kata-kata ulaya thu ye ki syakabanga ngan salet pi phim la ban lek nang ta hakal nong ka bakhat sao ka khot ka balai long pat ye kini kintin ngan salet ban pen khre ye pi ka jaga ngan wan pat yangi ki bakam bangi long ki senran ki jong blei ayu kani ka thim ka kran yangi langin pa syakani ka por ka bau Jesus Christ Ukraine kini ki kentin ka konteks ka jinglong ka jingman ka bau Jesus Christ Ukraine ya kitei ki kentin ha ka por ka perthei ka bau udan kam da ya pher bat ka ei ka balong menta wat ha ta ka perthei bat ka por ka bau Jesus Christ UMR hajar snam tam menshwa
ka perthei kam sim long shu ka babha u Jesus Christ ulong kumu Messiah u deu Messiah but one banyalap ya gospel syaka perthei henrei kibriu kim priang du warlale shibun ki kamba kumba ka penkhia ai kibriu iki bapang ki basitam ka jingle iki kamba ka penem ki kibriu ki bayap henrei ka bisni ka pihun ka jingshon kami nadu ki nongsen syar kisim ki leaders ki brio bat ki kthong hadu ban penyap yu bat mudur phi ban pelaj bujli da u Barnabas unong kam sniu ubasya set bendi hakapor u Jesus Christ kata kadi ka perthei nadu kapor ka jong u Jesus Christ penyap yu babha pelaj yu basniu u Jesus Christ u duai haublei ba un pelaj ye kibriu ki jong una ki nongshun ngi em hakane ka perthei ka basisin ba phila long kristan kamut ka jingshun kala ap lupa ngi shani shakathan kani shatei lamingi jong kari India ngi long majority ki kristan ngim damat komi kini ki jing ye ngim la ban mudur shikiwe pat ki jaka ki Muslim countries pat kiwi pat ki jaka kiba ka jingshun yangi ki bangai how Jesus kalalong palat ngiken mau ya ka jingmi shipor jong ka to ka kinhun leno ka pentrim ya ka perthei brokowe ki ISIS ngiyo snow ya ki khana ngiyo iling ba ki social media ngiyo iling ba ki khubor ka jingsha khrai khli ka jingsha penyap jong ki kristan kalong syakapapalat ngimlong naka jong kani ka perthei henrei ka jingshun ya kanyam kristan kadang roy wat hadu kini kisngi ngin phlale kata bawat habau Jesus Christ suklemle kanu ka kamsniu henrei la penyap yu kada khat ka bakhat saw ukren ru shaphang ka jingshun ka baki briu ki shun ya ki nongbut ki jongu ki senran u Jesus Christ ki balong ki nongbut jongu ha ka history ki jong ki ngau snai ban perkhat ki badan hakti ha ki jat jongu Jesus Christ barkhat ki shap nyap lut ngiken mau yu weina ki senran ki jongu Jesus Christ u Thomas ubalami nala ka jong kari nang te na po Israel na Jerusalem bani kublai khaddu pala ki jong ki senran ki perlok ula poi shagri India ka jongi hakithan jong ka Malabar Coast banyalap ya ka gospel henrei la penyap ya u hakalai trik u Julai jong ka snem nyupuar hadin ukris ka jingshun ya ka nyam kristan hakani ka ri jongi kayai beteng kum hakani ka por habangi perkhat ya kani ka thim ngim dei ban kletru ye ki martyrs ki bala sha penyap sha leben ngiken mauru kabas penleran yang ilai ngiken mau yo way missionary bami nari Australia ban wan hapokari India ka bai ke jongi Graham Stein ngiken mau Yau ringkat bad arngot ki khun jungu Philip badap ship hosnam ba Timothy Henry usnam kini kila sha thang haka kali kabaki ki thia men mit station wagan haka arpulai trik January jo snam shijar khandai spa khandai phok khandai parlok bi kani ka thim ka penken mau ru yangi bahabangi don haka ni ka perthei ka jingshun ka bun bah Dena kata kadau Jesus Christ uloong yangi baru ula penkre ka jaka ka bekerpang yanga pada pi
kijing shun kimi ngio snoi taki hate speech ngikin mau ya kan news ke bami khat sao trek December jong senam ajar khat sao hakabala kren the way ni BJP leaders Rajeshwar baya kan nyam Kristan bat ya kan nyam Muslim on pendu Hashwa ka life way trek December ar hajar ar phuai kini gide kita ki jingkran ben ki hate speech yang i kum kabalang Kristan ka jing sha sho sha tit ki Kristan hakaleng ka perthai kalong palat put ka jing sha thang ki yeng mani jong ki balang ki ba pher po karin dia ka jongi ka jing sha penjulor jong ki jing don jing em ka jing mi jong ki an ki kanun ban perking ya ka jingelap ya ka gospel paralok peit ka perthei ka bangi im kalanang khams new shu wat ha ka por ka jonga jong pi mental habang yedon kumni nginang lap sibun ki iki ka jing sniu ka badan hapo ka ri ka bi ka jonga ka jong pi ki para samla ayu piu i sharum sheneng ayu gani ka perthai kan ayang apa di pi watang haka por ka perthai jong ukhasi penar jongi hendai bat ka menta kala yeper ngikin mau haki por ki bamen shwa la rangi perkhat ya ta jing sni shwa bakan wan kabalang Kristan ngalaban ong shwa bagin ya start yanang wat ngaken mau hakapor bangadang rit habang yi let shashnong ngajus ngotanat ban ken mau ngijus ngotanat ban let thoding bat ngaken mau hakapor bangadang rit imi misan ijuwer ingi ban let thoding ban ngilet shakhlaw ngija dakilai kenta sau kenta ban let thoding ban ya ka khlaw ngakin mau sya bangin mi na yeng wat imi yong lele syukrdap syuban da kaling kunat ya tu jingkhang ngong mi syukhang khardap lele hakipor ki bangi dangret amdan ki nong tu nong thiem kumnu thrayangi ki para samla kumhani kapor hakani ka juk kei ka banja la da pi let shlong syukhang khardap ka ying dawan shibet ka tibiru kamdan shu ki dulirum dan shu ki jingthiarum dan shu ngile em hakum hakata ka perthai ka balaya pher watang menta sanpho shispasnam ngios ngau ye ka jinge penyap ki kot kubor ki biyathu lajan malaka sngi ya ki bri ki besha ketnap ki besha penyap bad nganut ban challenge sengi kum ki samla Kristan lada pilap ya ka kot kubor ka bahapo steyo kam kren saphang ka jingsha penyap sawanra nginyapek bad ka basngoti yang kalong menta ya ka jingja jong ki brio bad shisin bakila ja mayeng kim wan pai haba kilet yo kilet trei kendai po persen naki ngin lap bit satang ya kamet ka jongki kita kidi ki jing sneu ki bengya kendo ki jing lebor ki jing hangame ka jing lebor ki brio ya kiret pak ya kiret kirya bon ki brio ki jongi ki em tang ha ka jing tiang kim dan ye kita ki powers ban ye khun ki sha yorat ye ki hok ki jongki ka jing snow hanggamai jongki brio kala nang kiu na kapor ki badon ye kapor penon kam ki penon kam na ka bental ka jong ka jing mentoy ki jing kerni ki basni ki ba pikum ki kon samla pitep ki drugs ki kiat bat ki wei de ki jing di pen buat ki balakta ye ki khun samla
jongi hakini kesngi kata kadai ke perthai ke manga bat mapi ngi im manu bakwa bat imsa kum hak ta ka perthai kabah wat ublei un sapenkut ya kai ka ulatau ngimlong jong kani ka perthai ka kubor ka bakhadu kalong kum ki samla ayungin le ningkong kum ki khon samla habangi don ngi im kum hakata ka perthai ka bangi yakindu ngi dei ban priang ye ki bangi yakindu ha ka jing em ki challenges ki jing janjar Henry bangin tipru bangidon ya ublei uba im kajing duai ke jong uji sukres kamkut tang nak bentak ki senran ki jong u kamkut tang nak bentak ki briu ki babut yu to kapor Henry kadang neru hadu kini ki sngi ki ba manga ban mapi ki bakam kum ki kristan kum ki samla kristan ayu ngi de banle ngin pinya pher yala dia nakani ka perthai ke bangi im namar bangim long jong gani ka perthai ka sithi pol sikinong room ula thoi gani ka sithi shaki kristan ke badan hakanong room ha to ka por nong ka bakhat ar ka khot ka beningkong baba ar ka ba ongkom ni namar kata nga kerpa de pi ko para bangit na kita gijing isnei gijong blei ban ai tino ye ki met gijong pi kum gijing knya ba im bakhoi bat pa pensngo bha yo blei kabalong gen ka jing shakri ka bakinja mensim gijong pi batuat punya srim ringkat ela dia bat kani ka perthai Henry tu pen kala durno ela di ken da ka jing penthamai ya ka jing mot ka jong pi khanang ba phin yo tip ka ba kumnu ka long ka mon ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo bha bat ka ba janai di ban pen ya pher yala di bat nakani ka jong ka perthai ban pen ya pher kalong ru ya ka ka ba la tho hakashiti ka beningkong jong yohanes kalong ka ba ar ka khot ka ba khat san hadu ka ba khat nyu ka ba ong kom ni phi wat it ya ka perthai kamut kani ka perthai ka ba manga pa ma phing im lemni ya kita ke ru ki ba ha ka ta ka perthai lada unu ru it ya ka perthai ka ta ka jing e ka pa kam don shu hu ni ken mau ya ka jing duai ka jong uji sukres ha ublei ba un sumari kisn na babaro ka baha ka ta ka perthai ka jing kwa brai jong ka do bar ka jing kwa brai jong ki kmat ka jing sarong thala shapang ka jing em kamlong no kpa Henry na ka ta ka perthai kalong bat ka ta ka perthai kaya ja no fit away bat kata ka perthai ka ya ja no bat kata ka jingkwa brai ka jongka Henry utau bale ya kamon ni jong blei ya sa bom jukut kat ba ka por kadang don yang ap de pi kum ki khun samla kani ka thim ka pen kan mau namar kata ka daw yang yi bangi don ha ka perthai Henry jong ka perthai ilana em balong ki senran ki jong ujis kres kum hakani ka juk kum hakani ka perthai bang im nengin yat bat kani ka perthai ilana em ban im ye ka jing em ka perthu bot ki ujis kres ilana em bat im ka jing em ka bay de dur bat ka gospel jok kres khanam bau blei un sumar yengi na kinong shun na ki jing pen shoy
jong kani ka perthei para samla nga I hapi kani ko khubor bahabangi ya ngi man na kasngi ngin kin mauru bangim long na kani ka jong ka perthei henrei ladang ile ya kaman ga jong blei kupa jungi u Jesus Christ uladap ong hagi senran bangi don sakawi pat ka jaka khamba much better ban ya ka ka bangi UI hangani ka perthei ngakwa ban penkut dakani ka gospel yones ka nong ka bakhat san ka khot bakhandai khat khandai ka ong kumni lara philong na ka jong ka perthei kata ka perthei kanda I yala ka jong henrei naba phimlong na ka jong ka perthei henrei nga ngala jit yepi na ka jong kata ka perthei namar kata ken ka perthei kala shun yapi nakbanta ka borom ju amen Sisen ngai ka belai ya barok kinong simenta hakane ka por ne do ka praise and worship team upulei kitin jong belai bat bo ka jing duai ki kon samla ki bai ka jing ruai kerpang bat ngai scam bau belai unang kerkhui pi unang yai pendon kami pi hagi benta barok na ka benta ka borom jong ngai ka belai kerpang ya pi pastor na ka benta ka kubor bat ngai scam bau kubor kan long shisha ka jing kerku ka bagenjaman se mengi to blei ka jing suk on yai don rakat bat phi bat ngai scam bau blei nang yai pendon kam ye phi ha ka jing skri jong phi ka kam jong ngin pun wai ya ka ni ka jing skri jong yi u blei ngin ruai da ka jing ruai ka ba south spa khat wai bat hade ka ni ka jing ruai sisen nga kerpa yai pastor long khoi ban pelai ni de ka jing kerku pun wai Ki lahajan
tôi ni wai no try pelai tak bekerku ai ka jingsuk da poru na kamana ka gospel ka bam na pensengo hapdeng jungi hani ka por hakani ka singi angin bam da ka bangu to pendap ki donur ki jungi da ka jingkerku jung blai ku pa blai khon ba blai men sim khon kini lai ki jingkerku jung blai kini don ringkat ba ka jing sang samla hani po ka balang jowai hoi kini don ringkat kumjur bu itu ki samla ki ba syakri ba penan buram ya ka kerteng jongme la ka long hakani kari bat hakleng setlak perthai nadu menta shigi bom jukur ru amen